Balai bakiri ka perthai ki kletno ya ka jingya umsam hapo kari Myanmar. Hakini kisngi ngilashu I bat yo snobet tang ya ka jingya kren hapreng. Katma kari Israel bat ki Hamas kumjuru katma hapreng kari Russia Persia ya kari Ukraine. Hause hato dangdon mo kiba pet matlang ya ka jingja nekat ma poyeng kabala jia hapo kari Myanmar kabadang yai beteng hadu kini kisngi badru kabala wanra iya ka jing duk tasam bat shem jinge kibreu jong kari Myanmar hause hakum kani kapor omdon watang kawe kariru kabapai matlem syakatai kari kabadon kampalat ia ka jingerap bakerki kabalawan ra ia kibriu ban petruma bat poiwer syakiri ba marjan banyo ban pendap ia kakpo batali hause jarjar yo thia kiri ban paik matlem syaki paiba katai kari Myanmar nadu ka tarik ubnai Februari arhajar arpoi kisipai kari Myanmar kilakni ijbor ia kabor sensar nakanong yalam jong katai kari abakerteng ka Aung San Suu Kyi hak bakila setslung ia ka badru ban sedang ban penibor ia ki paiba jong katai kari Myanmar ban sensar donbor ban lek donbor ia ki benta ki bomlong trai dak kitai ki sipai badru ban pen ia ka jinglong ba hajrong tam halor ki paiba jong kari Myanmar atai ka jingle ki sipai kari Myanmar kala pensat selau ya ki paiba kari Myanmar kabala penlong ya ki paiba ban yang nyele Persia ya ki sipai hakaba kelawan raru ya ka jingyap bamar kalian hapreng ki paiba bat ki sipai hapo kari Myanmar nadu ka santarik ubnai me jong usnem arhajar arpoi katma po yang hapo kari Myanmar kalasdang hapreng jong ki paiba bat ki sipai bat klemkut hadu kini kisngi kadang yai beteng daki hajar ngut ki paiba bat ki sipai kila syudu yala ka jong ka jing im hapreng jong katai ka jing yale bamar keliang kiriu madan kidei ki balayap khambun hapreng jong katai ka jing yale hapreng ki paiba bat ki sipai kari Myanmar badonru kiriu paiba ki balarung hapo ka kenhun jong ka People Defense Force kabalong kawai ka kenhun kabala seng ban yada ya kiriu paiba na ka jingyale donbor jong ki sipai badon hapreng kitai kiriu paiba ki baladon hatai ka kenhun iladu yala ka jong ka jingem hapreng jong ka jingyada ya kiriu madan kajingle riu klau ki sipai kari Myanmar ban syuk peniap jubor klemdau ban rong tu yaki jingdon jingem jong ki paiba badru ban le yaki kam klem akor yaki kentai kane kalawan ra syushu yaka jingsat ki paiba kari Myanmar ban yang gawe bat ban penduk jaj sendon yaka tai ka jing sensar jong ki sipai katkum ka jing pentep bat lum jing tep daka BBC News loong bakawai ka kena kantai samla kabadang don kumbak hat news nem karta kalasya penshitom bian bat sya le klem akor ha usnem arhajar arpuar haki sipai jong katai kari kabalawan ra shisha ya kamansim jong ka jing bitar jong ki paiba kari Myanmar balai bakiri kaperthai kis ngabjar ia katai ka jing umsnam kadba ia ka jing yale thama hapreng kari Israel bat ki Hamas kari Russia bat kari Ukraine ki poya kren jan man kasngi hato don mo hapreng jong katai kari Myanmar bakat kitai ki jing jenjar omdon ba paikmat syaka nela banong badai tang namar bakadai kari baduk ba omdon mano ba kinsnap iyaka kermen bahakwai kasngi kiri ba klanbor kamtam bakin poi yakren bat paik matlem syakari Yanmar hakawai kasngi bakatai ka jingle donbor kan kutno naba nadu jong usnem arjar arpoi
Ipaiba kari Myanmar kiladu yaka hok ban imsuk imsan hapo jong kate kari Myanmar.